Ke Voice of the People Party VPP Lingbaga Kerwo haga nyaw tarik unai wing arja arpusan kala shim baka jing bom jing tiet bat jing kem yakin noy lambat ki dukhat kami galaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kadehi kakam le jubor bat jing le riuklau ko sarkar. Ka party lingba uba bat scam merbo nong ai kitien ka VPP kalau baka jing le don bor baka jing le riuklau ko sarkar kalau wanra ka jing tieng bat ritman sim yakin nong shong snong jong ka snong mauring knen khamtam ki longkme bat ki khna. Ke sarkar MDA kadai bankan mau baka sarkar ka bala jet dau paj ba na ka bantau paj ba dau paj ba na ka banta ki he sai pan jong ki kar khana chna dobilat la kadau ka karwa ka bala benrap baka long ka balingo baka sarkar ka hapan ai da ya kum ki VIP ya ki kali company da ka bashem baka kom le jong sarkar kam dei ka bathamai uba bat skam morbo ulok penkan mau baka sarkar MDA menshwa kala tiet la bom ya ki paj ba ha ka por ban penlong ya ka jingsu paj ba ban pen he ya ki kar khana chna dobilat hatang sky East Giant Hills District bat kumju ru kala ther bom pensat khamat ya ki nohi kai bat ki nong de dukan ha ki por ba menshwa ka party ka ai khublei ru ya ki paj ba nong shong shnong ka mauring keneng ki blai yeng ban yale persha ya ka jingle don bor ka sarkar bat benram bakani ka pen I ka nuksa ya ki weiru bakam dei ban don ka senshar don bor ha ka ri senshar paj ba da ka badawa baka sarkar ka dei ban plat noi ik basakam shu ka party ka banjor baka jinga ki bajai jai ka dei ka hok long brio mon brio jong ki nong shong shnong bat ka sarkar kam dei ban yu right khamtam ha baka jingdawa ka long ka bosong nya kumba long ka jingdawa jong ka ni ka association Ni don ban ong tang kawai ya sarkar ba piong ba menakani kitu ki basakam ki bayi kini ki driver ki pemblok ya kalenti ka sengkia ki penthot ya kalet kawan kan bu kawai ka jidak jingkali khamtam ka sarkar jong ka NPP ha ka por ba ki don rally pi blok ya ka tulian ya pi pan kem nan nai jadi punya saya kata pi shong skuti klam helmet kalau ada wan siu nami ko ka fine mentah andre ya kini ki paradok prasnam haba ki shubha pantai ya kita ki kali namar ba kita ki company ki sewe ta kaliat namar habu benai February beliau kan kila ay kan kata ka fair kendai tengkah ka top black top road sport tengkah gravel road bat khatar hadian nang tu pat kaju ha benai arab santrik satu mar hajar at hopat pila pun kiu ya kata ka riet ka poi hadu khatwei khatar bat khatsau ke sarkar kuno kale jokore psia hadu mentangi ngite be ya kata ka kendai tengkah parna triton dan 100 kilometer ibu jingkali ka sarkar bali pimpen sai yakini ki driver truck kamtam yakini action boker pimpen sai tangkat tu katni ki action kat kum kitu gila tatai kubor ngilai isai baka don sisa ka high level baka don sisa kata kajinya sam slip tang hapdeng jong ki katto kan ni kemensian hingi dei banya kon banyalan bat ngin bu senon namar ba kala mi ka kentian ka bakren ka bong ba bali dei banya ki sajente help wan ki support is kasils kamlalai la de pimpen la yakini ki nong yalam jong ka mekla ko drop owner driver action nyimban sing sali ya hiyang lajong kata kayang jongi kade sekretariat namar ya katela sna ka kapsa jongi hang ta kay bangin pen iya ka jing sha bi ko agni mo bi selan mangi sampai pisia ba ka jing dawahi in iya be ka jing start namar bangi kum kajat bendri nya teli koi ka ba ka jing start jong kini ki nong yalam ki action ba kin dawa ban pelaj unconditionally klaim dabu kondon namar ba ki klaim le ya ka kambe an henry ki le katum kan notification mano ba snai ka notification de ka sarkar mano ba pensur de ka sarkar de lada ke sarkar kadang jaile kumne to kumut thik lada ki sngo palat baki pa ban haria ke jat bendri dag baki ong ba ka East Giant Hills ka West Giant Hills te balai pat pidang lechim yang to kasan pulak ko NPP kata ka East kata simen pelan kam dai sa na po East balai lechim ka pisa jong ka East pan pila dai ban kernga em wat nom haria ke jat bendri ngin nom stanat dalai leru tang daga benta ka political gain tang daga benta ka profit ke jong siang nginom pedang namar ka jat bendri hi jong nyong trap ngilong ki bai teli ko bai balada ka poi kano jing tunjuru kumbala yi na kapor tang sukta ilis jeg taki cement factory ka don be jing shop jing bom ginal apik ko nuksa ka public ring jong top cement ru shop bom ka bala slam hadian nang tu don ki ba persya ka tu ka niru mi biang kata ka jing kulmar kay gani tang sukta igini pas ko weiru ngangan ban bang pengsan bang ya ka jing ki jong pisa ki truck driver ka dei ka ba don nong rem bat ka long ai ma jin ba pia lek sakmat ka kuat ka sarkar ka long ka bala rem lupa kat kum kan notification ka ba don akti ka jungi tas ko wei ngapa ban oi ka ben riu yami ladam mi menta la shay enda pila temen da lagi kon gikti jong pi ban sa bom lada pila ra ding do pinum la shu kan baha bangin the ka sna menta khanang ban sok ka pateng nyim dei ki khau put rengi dei ki ruslor lada uok yang nang ba peti kalenti pa em clips em peti kalenti torat sing peti kalenti te ki lan la dia bale hato kam des ka por ka jongi namar habang ni dawai ni dawan menta ki kon kita ki driver tok kidon ki kon gikti ki bale school ki bale class ki baha ko ki si kinsa pentelun ban jalam ya gari ba kajat benreu henry ka jing jale pat pisia kumne ka pentarha bat ka pen isai ba pimkwa ba ngi ki kon samla bat kilong kemi long pa ba kenchania ya kene ko sarkar ka bale don bot hadu ka katne tangga ta hingan pungkut no ba kanish kan tian kan ka basai phila kwa bangin wan hayeng long ki bala kre bat wei badan hang ni bat ki kon ki ti ki jongi ro pen he no ya gajir la da pikwa
banyak ki dela da pikwa ban pembek pelai no unconditionally ba pembek no ikan kam mardor kat kum ka ain ko ba pilasna Diharap kerana rem ke lum kia lang ni ban pon kita ka cina bang juki sya kam pam juki si juga isi jen sisik dengan skam ba lese ke industri sap yang cina kam juki so khat iki ko ni kan ban pon kita kata tam kini mai kini bel ki ba tesitom ini makin ka kamai banyak kali makin jauh cakap mo tak pandai kita tahu ini iba kamen juki kalong ba polisi trang dengan kamai hok mungkin kami mo yang kesem dengan skam ngaruh ngadon kum nikmat wala pa yang ngaruh 2% dengan parti juni di bangtan kabar pin mesin efisien kat banyak pat kawai nga pin kalong ba kandai banyak pa ya pra yeteli lang kawai ka store mo kung bagin ki boru tamsam kawai pa nga pin kalong ba pitan nomor prengang ni nekat bala nang cecai dan ko pa kung nikan pai ala ibon la don kita mestang yu banam pen ki kuin ke bokit lang kan ke naklang juga komunikat tu ni persen kat bala ya kan kudit man kenem ki boru di pet kan kesap yang kita curang dalam joki. Tentang tin, maksudnya sistem yang sudah separuh. Lagi ni kita membangun dengan seng lagi seng.